kaya ngin ang kat bat ka sin virus, and you cannot escape that. Kamta ka dakot, kabaar ba kabalay ngin pe menta. Dakot kabaar, ba dakot kabalay. Dakot kabaar ba kabalay Ephesus ar bat lai. Haka pila juyat menu kabakarukom jong kani kapertei kabakum usim jong kajing syai sencal kasun ka jong kata ka mensim ken ka betrai mentah gi kun jong kajing gongo ha pedeng jong gibang mangi baro ngila juim sisi na kajing ko ado jukwa jong kado jongi da ka bangile e ka mon jong kado bat ka jong kajing mot bat ngila julong nala ka tenra ki kun kajing bitar kumju kum kita ki way ni yang ni kung ba man kita ki line tili ki influences sa kajing im ka jongi kind of imprisonment long kumate marao yang ni all of us Paul uju Paul rukumju kini ki bangay rukumju kung ba man if you are not a believer, this is your present reality. If you are a believer, saved by the grace of God in Christ alone, how crazy the kajing hi, then this is your past reality. But if you are not saved, this is your present reality. Ngi iya ka pertay, ngi iya yung devil, ngi iru iya kado. Haka na ka ba ngi iya kantin walk, yan. Lada nang pen scam daga kantin following. Ngi yat but boot. Kind of drift gilong ikong baki apher jingmot jongki hooj hindi kita jingmot ngiyat bang ibut ngim laban buat nang ngiyat ngim buat ruha baniat bala bang ngiyat ngiyaban buat kalau tek kum katu kajib katu trailer jib kajib kailam me katu lakat kajib kaca bakun kajib katu trailer kabut baik pai sekalian trailer ka phai sekadiang haba ka jip ka phai sekamon ka trailer ka phai sekamon katsa ba ka tu ka jip ka ya kali ka tu ka trailer ka boot bet nadi na kata ka daw u unregenerate person u bri u mampat yo ye ka jing thau thma ngam don ka jing atatin ba automatically un boot ye ka pattern jong ka perthai ka pattern jong ka perthai kai ka perthai yang ni ka perthai ni ka krani ka system ka system jong ka perthai ka balong persya e ka mon bat ka jinglong ka bakut ka jong oblay kani ka long ka jing shisha ngim dei ban confuse e kani ka jing im ka jong ka plahi bom don mano ba pen bo ranel ba suggest sengi bangin im ka jing im jong ka perthai ya kum ka perthai im kum ka perthai ya ka do Henry voluntarily ngile ye kani dalaka monstro pa ka jongi akan mau ile ime mau ya kali dikiat ni ka do ka jonga ka perthai ka ba influence ka usoi tan ba influence nga kilong automatically banyat nga bangan pendep ye ka jing kwa bra jong ka do kumbo hang ni ngi ju em chi sieng ngom jing kwa jong ka do da ka bang ile ye ka mon jong ka do ban jong ka jing mo ngile da ka monstro pa Kajing kili kalong. Why? The answer is because we are dead in sin and trespasses. So ito ka pa umibig. What about ayo jing pan imro? We have to persevere toward progressive sanctification. Barang be iki ki bedai ki jong ablay. Ki jing khut ki jing long baro ablay. Ngimpat jana ngya ban be. Sia ka jing jana. Imagine without Christ. How will you do it yourself? You can't. You're dead. You cannot do it yourself. You need someone who can help you. And that is Christ to save you and the Holy Spirit to sanctify you.